Chicken Hon ki sempukni ki bawan poi wer hakasnong Damtring West Giant Hills District kabala ne mentala kumba kattu kat ni tayo ki bala wan bandam hagajaka jang uba koridor posnem kabadan harut surok ba juai dauki hakathain riwad Giantia bat mentala sakhi bakini ki pukni kila her dagi ken hon bat sakhi ru bakila wan bantu do na koi kedukan di do sneng halor ke jingwan poi kini ki pukni ki bala wan nadu ka artare urbanai ber arja arpulai nakaliang katanat jangka wildlife jowai West Giant Hills District manla ka sengi kila don baj hakadi jaka ban ai jingeda yaki nakiriu shim kabu let's say kala bandai namar ka jingker do bam la sakhi hakwe na ki video ki bala sapryang bha ha ki rensan social media hakabala yu i bakini ki pukni kila her daka kan hon ban wat jing bam na ka wei dukan de do snyang kabadan hasurok ba jowai dauki hakathan war Giantia Katkum ka video la sakhi bakwai na kipukni kala kiu hakawai ka dukan de do snyang bat tan ya shilling khot jong ka do snyang le si kala bandai bakim sem na yo bam su kabala penlong ya ki banwan seki jaka basa ki briu halor ka ni na kalyang shulong mil ukur wa ka atyar ula yo banyak kran bat ka kong en lalu kabadai ka divisional forest officer wildlife jowai kabala ya thu banna kalyang jong ka tanat ka ai lat ya ki banwat jing bam hendrai lada la duna na kalyang ki briu na snong ki badai ki nong oddo ki joya ban basai ki Ari